Ka Economic Advisory Council siya Menteri Rang Bado Kari ka EECPM ne kasngi kala pelaj ka Competitiveness Roadmap for India at the rate 100 Hanong Ba Delhi. Ya kane ka kot jing tho la pelaj ha jing don rengkat lang jong chairman ka EACPM u Dr. Bibek Debroy India's G20 Sherpa u Amitabh Khan u khot jong ka EACPM u Sanjeev Sanyal ba Dr. Christian Kettles u bana Harvard Business School. Ha kajing ajing kren jong u Dr. Debroy ulak daw lor kajing kong san ban khmi ya kajing long ha ka yo ka kot khnang ban su thu ka e bakari India ka don kam ban le khnang ba kan long kari ka pahu pahai ha po jong sunam arajar sa punyo u chairman jong ka EACPM ula ong baki don south li kilat ban khmi bnya ya kajing kiu jong ka yo ka kot bat kiwe kimat ki be dei bat ka kajing produk kayang ban pentip bat betin lenti ya kari India bakan long kari ka bakiu stat ha kayo kakot hapo usnem hajar sapunyo kajing ajing mot ru halor kajing tmu jong kendon bat kimat rekam kiban kente bat penek pensa ya kayo kakot jong kari